Ka HYC paham mauling unit kala penlong ya ka interdong turnamen football benta kasngi khat phra tarik menai baningkong arajar arway bat lawan ban pli daki nongelam ka district kipa kentop yo samla la sarosrani organizing secretary ka HYC Riboy district samla Tony Shela public secretary ka HYC Riboy district Richard Dingdo president ka HYC nongpo circle kentop bat kiwi pat kiparat khan ladon rengkat ru kinong ilam kasnong sing samla snong bat kipaiba nong song snong kani kasnong kinong kren kila ketui kinong ilekai ban leba ban omkut tang hapo jong kani kasnong Henry menyekiu ha kani ke jingilekai nagawi kapor sha koi pan kabala pnya ya kani ke jingilekai daka HYC pahamulen unit ha kani kapor ngamla kan ai kuplay ru ya isketri jong kane gasnang ibalai don rengkat lang batngi ha kane kapor ibadan ya kata kamen sim man pensit lan pensingan ya kane gajing ya lekai bakan gajing lekai kan long kum kawe na ka e ka bangi kum kibreu le se ngila ngiyo ya gajing ko jingkhia leng ba kane gajing lekai ngiyo ro gajing mentoi sibun na kane gajing lekai ngasoro banai kuplay ya para nong ilam jongi ha kane kapor lasaro sarani ibadi organizing secretary jong ka Riboy district samla Richard Dingdo ibadai president jongka nongpo circle ba lam ibadai iwe ne member hapo ka district wat kumjuru yaki pradokhat jongi ki badan hapo ka negasnong bat khamtam yapi artli ki tim ki banyo banyale kai menta kasni ki ba deina napo ka nega kasnong hi te nagaliang jonga sikenten ngakwa ban pasat sepi kum ki para nong yele kai ka jingile kai hi compare la kadai kano ka jingile kai hendai ka jingile kai hi kadai ka wei na ka dawai ba bakentiu la ne ka banyada ngi na ki jingpang khamtam hawa ubreu udon ya gamet ka basai bakhlain ka gamet ka kentai ya ki jingpang ka kentai ru ya ki bat ka penlong ru yang ngi ki banep ya ka jingmut ka jingperkhat banginang men perkhat ya ka lawei ka jongi ubreu hawa ulekai uyo sibun ki jingmetoi om tang bapin syukut kejigala kai jong phi tang hapo kane kamadan hapo kane gasnong haringi kermen skam kumbang yoi nakapor syakapor hapo kadong kathan Riboy jongi lane habagi pe wat hapo kajela kibreu lane ki para samla jongi kila nangkiu saprang hagi kami lekai lane hagi no ki sap ki bakidan kumta habagi dan ya sap ni lekai lese hakum kane kapor pidan ya kata kasap ba lekai football kabha sibun ya phi ba phin pele jimot ha kan ga kam jingele kai khnang ba kan ga jing kam kan ga kam jingele ga jingele kai kan kenteu ya phi ha ga jingem ga jong phi kumbangi pai nuksa ya ki wei ki player ki bala pau khmat bha napo kan ga jella jongi lese ki ba napo kan ga dong Riboy ru ngiyoi bat kilawan ra buram sisa ya ga snong ga thau ya ga dong kumjuru ya ga jella kumtangi kermen lengba kane ga jingile kai ga baka HYC pahamolin unit kala pelong ha kane ga sngi ingi iskam ba lengba kane ga jingile kai kindan kinong yela kai lani ki player ki banmi na kane ga madan manyakun pat syaki wei ki benta jong kadong lane jong ka jalahi borok ka wei ka jingile kai kamde bankut tang hapo kane ga madan kubang ala ong nadu mene banginde banbu ka thong bangindang kiu na ka wei ka por syaka wei ka por lese kane kanang dei kata kasin jam la ne kata kalenti ke ba kabarit aga jingi mujungi bangin ya aireng la ne bangin ya lekai haringi kermen skam ma pinbu ka thong hagi jimut jing perkhat jong phi bakane kadei ka step la ne kadei kita ki mau jam saka wei pat kilenti aga jingi ga jongi kumbangin supet kum kanuksa haba ngi phai hakino gino kiliang lese hakikam ki jam lese hakino gino ki ba ngi khmi lenti ka sulong kapulam no ha jingem ga jongi khamtam habangi la lik school habangi la pule habangi la nang lastat habangi persang manwat kam wat jam hagi kam sarkar lane hagi kam company lane hagi nagni kam kalong sisa ka bae hadu kata bangin yo te kai ka bangamut man ong kalong ba gim dai lane gim dai than bangin syanya ya ki kam ki jam jongi tang hakikam sarkar lane hakikam company lane hakino no hakikam ke bale se ngila ban besar kata kam jinge hoi giton kam man wat kata kam ande ke ga bang dan jimut man ong galong ba lengba kisap
lengba kisap ke bangidan le singila ban kamai lani ban im jakpo da kane ka kam ka bangidan kum ke jingela kai football kane ke jingela kai football ka de ka wei na ka kam ka jingela kai ka bala pau bah hapo ka jela ka jingi tela dangi treshitam kum kita ki nongila kai klempep sisin ka sngi hi ka jingjob kan sawan hangi iwei pe iwei kum kinongila kai te na kaliang jonga ngam dadan sibun kumpa kinongilam ba shikmat la kinongkren ke ba shikmat kilong pakapor kibu arbaje ma kapor kibu arbaje te kumbong i sketri jo kasnong ma kapor kalaya shikmat te bagakam kadang shadin te henry kamlele se ba tongin ya pentelun ya kana kam ai ba kana ka jingila kai kajing pelong ya kana jingila kai kanlong hi ka bajob lebat ngakit bokit riang ru ya kini kinong ila kai na baro artim ba pinya la kai ba kumbang ong du mene ba to ai ba kana jingila ila kai kanom ku tang hapo kana madan henry krimen scam ba hakiwei kisi gi benangwan ngindang yu i pi pat hakiwei pat hijaka ngakit bokit riang ru ya ka HYC pahamuling unit ba pindang kiu saprang ba pindang trei ba hagakam hakikam syakri jai benru jongpi hapo kane gasnong ba pindan ru kajinge trelang rengkar-rengkat bat gasnong bat gising samla bat gising long kemi bat kiwei bat pinya pinai jing syakri ke jongpi sya upat ba jong kane gasnong bat kumjuru kane gadong kathang tengah kitbok kitbiang ru ya kane gasnong pahamuling unit ba pindang kiakrat hakikam gijam gijongpi bat pindang la ru ban pentrei khambha susu lese hakikam gijam hapo gasnong kathau te ngamadan sibun gi kentin te tanggini kentin kublai sibun kublai 1000 ngo bat kumjuro ya sekretari jong kasnong ajungi bat khamtam ngai ka jing kublai ya ka HYC arpumer unit kabala kloi bat kaba lawan syakmat ban ai ya kata ban penlong ya ka interdong ka jongi ka bahap ka ka pok snong bat kabala ai mensimru yang ki kena snong khamtam ya ki players kibamde tang bensyong tang po ying yo le se kibamde tang bensyang sepok kasurok ngide bandun kam banwan lani baniu kejat hakamra football banile kai hakno kono jing le kai ru om tang ka football te bat kumjuro ngakwa berkentiu ya pi ki samla lani ki tim ki basim banta hakane ka tournament ngasngo kumban ai ka jing senang ya pi ba sngo ba da pinile kai wat nom long kita ki balong klik adu kata haduk banda pirang don hi kata kamen sim ban mi nama dan syabar na so kumbakan tu ya pi ba ngim dai hiru bangi le kai syabar jo kasnong ya kan ka enter dong le kai hapo snong tang si snong hi mangi te ngakwa ba pin hilong ki noi le kai ki ba jai ki ba pin smutu bat ba pin ngai katum ka jing penyai jong ginong penyai ru ka interdong ka pamut ka jingela kai hapdeng parasnong kumno ban lum ban lang kumno ban wanra ya pi hakaju kamadan bangin yo ban yele kai bangin yo ban yasim banta bangin yo ban yele kemen bangin yo ban yele sobha ngaso ban ai ka kredit ngaso ban ai ka buram sya ka new trap you council arpumer unit ka bala sim ya kana ka senjam ban penlum penlang ya ki para samla ban penlum penlang ya ki orang ba ban penlum penlang ya ki long kemi ki long kepa ban wanra ya kata ka mensim ya ik bat ka mensim ya long sipara lengba jong kane ka football kapala peniat da ka seng ka jungi ngasgo bakan dei ha ka ju ka por kaban ai mensim ya pi ki arteli ki tim kaban pensong shit ya ka snong ka thau kaban pensong shit ya ki khun ki hajar jong ka snong ka thau ngam dadon sibun ki kentin ban kran ha kane ka por hanrai ka ei ka bangamut panong kalong ya pi arteli ki tim ki balayo ya kalat ban yasim bentah kane ka ski ban pli perda ya kane ka jingila kai ka jongi ngaso ban ai ka kitbok ka kitwang ya pi bro arteli ki tim ba pinyo ya kata ka jingjob nganget skam ka jingila kai pinila kai nadu ka mensim pinya kun tenge kumba ngaru haki por ki baladep ngala judai teng wei na ki player football uba jusmat banila kai football habang imi hamadan ngidon ya kata ka mensim bang ngidai ban job la kumno ngidai ban job kata ka dei ka mensim ka bang ngidon kum upliar nangit skam babaro artli kitim pinya kun pinya peni ya kasap ka phong ka bapi pidon na kamta ban yora ya ka jing job ha ka ne ka janmit ka por kam sha shu bang indang penslam nga shuai tang ka jikit bok yang ya pi bat ka jing seneng ka jing ketu ka ju ka por ya baro artli kitim ba pinya le kai kumba ngeladep penbena kumba ladep
ya thu ya pin adu bos dang kane kadai ke interdong ka bai lek kai hapdang paras nong ngaso ba pin lek kai da kata ka jingit ka ba longkum sipara nong ngin ya iwe ngin ya burom markeliang ngin nom penmi kino ki kentin sang kata kadai ka bensim jong ka jing lek kai ka bang ide ban lek kai Kenjap ke bawah, saya.